Khubor Pibaro Shakatup Khuborjylla ke Donbosco Media Network. Mat Bakongsan Menta ke Shillong. Krang dik ke Shnong Mujem Bandon Hapo Meghalaya Assam. Beli tenat ke Neutrap Integrated Territorial Organization Block 1. Ha ke exam shitting SNEM Class 6 hadu Class 8 ia ke Social Science Lara Shakalai Pautrik Jylliew. Bat rak jing job ke Maupat Mauyong bat Mau Tawar Parish ha ke jing yakop ruai choir SACYM. Bat mentangin pa syaki Khubor bakam benya. Kipat ba ke Shnong Mujem ke Badon ha Block 1 kida thrang dik ban penyaso no bat ke Jylla Meghalaya namar kilamat bun ba ke jing nadu bampat don ke Meghalaya hadu kini kisngi. Kini ke Shnong ke don ha Block 1 hapo ke Jylla Assam ke don palat South Pa Ying. Kat kung kejingat hu uba bahawan langstang urang basnong jong ke Mujem, uloong hadu menta ke Shnong kampat yo boarding elektrik. Kampat don surok bat don bok baki missionary ke balang Katolik bat Presbyterian kila sengmar ke skul hakini ke Shnong. Don skul sorkar setia na ke benta ki kena jong kini ke Shnong. Minta beke sorkar Meghalaya bat Assam kidang ya keren penbet ye ki kapot hapedeng kini ki artli ki Jylla kinoy lambat ki pat ba ke Shnong Mujem ki kwa bat ki angnot dik ban yaso bat ke West Jylliew Hills District. Uba bahawan langstang ulet huru kini ke Shnong kamdon dispensary ban ai ki jingsumar bat ki dawai dashin habapang baja. Kibriu kidei banit shim dawai shadu sa snyang leni shabarato ha West Jylliew Hills. Ulet huru baladon ki cap ha kaba kilong kemi badang armet kila du yala kajing tang namar bekim yo ikidawai ha kapor kababiang. Kipat ba kani ke Shnong ki hap ban yeng hala ki jong ki kejat ban pendap penbiang ya kabam kesa namar kim juyo mat ya ukhaw rashon ba ka sorkar Assam kam ai dukan rashon ha kani ke Shnong. Uba bahawan ulit huru haba kinoy lampak ba na Assam ni na Meghalaya kiwan jungo ikani ke Shnong bat kibu ik jingkerpat bagi pat ba ki don kam kiyo ikaju shikaju kajubab bat I min sim en saya pet namar ki jing penbet kapot kidang ya chakmat hapding ke sorkar Meghalaya bat Assam bat Muslim kin sa so shen kajing gba dengi mat try pela yo ihi kumba long menta ke lenti ke light ki school ki umbam umdi umta terter kumbalong menta mut ke Shnong la don de ki spa snem hadum taru kidang long hin natural kim don re ginu ki facility lang bag government hin re ki briwa ne ki tang de ke bor lejong te tang de ke bor long ying long sem lejong kim don jingrap ren nanu Tiap hari begini kijing bapila mention kum kalai ke pat kita ki ka puli ke putih pila ju sekarang ni mesti kita ki ba long kinong mikmat ki jompi ki ba long kim MLA ni kita ki MDC ni ki MP ha ngi besnya hi ba kejubab ke long gumne hi ne liang jong gitu ki nong mikmat ru ke proses kadang yaj hi adu mentah ngi hidup mentaru ngi su abbe je kita ke proses ke bagi dang ya keren sya ka tharai sya secretary national ngi ya ab hidup menta kemudian ni ke Shnong ngajong pi pila ambatai kindian nadu menolak sang ban sang Shnong ka dese la kan utli kisnam kala ya ka bajing don je kina Shnong ni ke Shnong hang ne tharai de ki spa snam mo kada latam spa snam tharai haga haswa ke independent ru ke Shnong la don lepa si spas nem le se ngila panong ba kale karta kapla yar ba te kapla jrong aku di hidup kan dong le ke try ka panong pat ba pidang sa dien le se ka bun kam tam hakalai ha ka bat kene kene de benta ke ba ngi sa dien hadu kene kelong kene ba ya ke blok 1 hi la IT ban page jika sencar kadar sya Assam karbiang long hakapor ke ba pen mi ye kene ka mikir hills na kata kedau te kata ke ba kata ke mikir hills dan ke khot menta karbiang long kam air ye kejing ye kene development ke ba video ki be par ki Shnong na kata kedau
ngi sadin halu mentah. Okay. Di kumulong mentah budi bat kini ki jingyo nyerap nang sarkar kum ki khauration kum ki kiwe ki nun kam am di skill pet video na mi kita Juyo ra. kum ki khauration Juyo ra. kum phile kum no kre Ki beriu ki rep la jong, ki im la jong hi. Le ta dau ke nyong ba hang ne dang long natural. Di baru dang long natural le. Tiao di bikin mi khamat pi ju tabot bat ju lej ban jet kan ni ki kan khamat pi constituency Yong ko mo ya constituency. kum pi lej tabot ai Hai. dia khamat ba ki lese kita kena mi khamat ki wan ban kan campaign la ni ban wan ya ye tak ja election ju ki ju pen skau ki ba ki ju pen skau pi kum ki nong song snong kada ki job kum kita kena mi khamat Em ki kum MLA chungi ba MLA Badan Borom no jor kis ngo. Ucu wan sineman Khubor. Rengi yo iba ki din keja chung uru ki pau. Wala pentrei sikato ka ne ki umbam umdi. Bat kumba keren ngamne iya ka kadwal ru wala pentrei. Padon we wa ba ka wa ka bakerteng dinar hang taru ula pampau hi ba tharai haswa jong election tharai open tray hi nang ta bade ke jingkular jung uba ta sude ban sinayu ta ya kata ga yingking ke ba don ha wa dinar tharai usurak ru unwan ti kumbolok mata khamtam ha ji snew rock pila pata kin habri ko ka khia kumno phiyo ka sumar ki dawai ki chen kum sai phia sumar phia le ki brewang le bun sten ki julai se juai ha Khubor bas don ki jingpang bas serious kum to Kinongilam kaseng Nyotrap Integrated Territorial Organization HITO kilapinyar ya gajing kam da kabapli katanat bathamai hakithan kashnong mujem block 1 bat khot kerteng da ka block 1 circle palat lai phongut ki Samla na mujem bat na kishnong bamarjan kilapinya so bat rung du khot hakini kaseng hapdeng ki rai e rai dam le si la ban ong ba kajing yat kalinti kalong ka bajwat ba Henry ban ai pat kajing shakri ka bakham bha shiki nong shong shnong ki bama ikijing e na kalyang ka Nyotrap Integrated Territorial Organization HITO kala yo ban penyar ya kashna trekam jangka sa sha block 1 West Janta Hills ka bajumi kajing ya ka japot na kapor shakapor ka balatip ka block 1 circle President Rangba kaseng kemi ba don bok dekar haga khat kendai tarik Jylliew ulalet shikini ka shnong ban pins kem de khot bapurai kinong kit kam bat ikinoi lam hagini ka circle bathamai ha ka ba palat lai phongot ki Samla na mujem lembat kiwi ki shnong ba marjan kilawan ban pinya so bat kaseng HITO ban ai ka jing shakri ki para khasi penar ki balamat bon ki jing e kani kathan haba ai jingkren kini kesngi uba donbok dekar ulat herting e ke sarkar Jylla ha ke bauloong be ke Meghalaya kamdei tang hasketriet bat halat kra kata ke bamla banlong uloong ban e kun swet ye ki basa syakapot kalong ke ba e bat ke basngo pang mu not hadu kata uloong ru kini ke ke challenge ya barok ki political party kamtam ha kini ke election chiteng samoy sha lok sabha ki don kam ban hiar shakum kini ke shnong ban yoi ya ke jing e besisha bagi pat pa ki kendo tingi ngin ban sing haban wan nakal lan mukoy lom mukro terter sini habang ngiru nya haban syong padai hala ka kali misngu kumbangi syong kum haki por kejuk hendai waduk kulai kam dapadai ka kato kadai kani ka bangas ngo padai bandong akan mau ya ka wei kentien jong melung so tham wong jing start kari ni wat sodong pertai hendrai jing shai kari ngim tepi balai asimi kata bandong ka jing shai hang ni ka snong kalaj mdon ka school mdon kalintik singkiang mdon kaban kentiu kat kum kata ka modern age kaba ngidon hakani ka juk mentah ibadu i kata ka BBL hendrai dang don hiru boyo i kata ka BBL wat lalau don ke TV ka phone hendrai kum hang ni hasnong ladengi pe kat kum ka jinglong jingman kat kum kidak kisin barok hot kini ki saus pa kum bakran rong ba snong kedang hap apa ka BBL namar 4 don ni kani kala dong ka jingdom bat ngaburu
Kabah hakmat do kamtam. Hakani ka election somoy kaban wan siya kata ka MP Lok Sabha ngaken tu man bat kanderu ka challenge ya brokot ki political party wan hiar kai chane khnang ba pinyamat lagi khmat la jong pinyo sngo do kamet la jong kumno ki jinjar kini kinong thebot ye phi ki ban pha ye phi chupo Delhi mat ji ka jing e suthu lang yu pat ba pai lang khnang ba pin su ka e ka jing e henry bandong ba ka Meghalaya kan dai tang na po sekretariat halai mukra kata ka bamla ban priang na kopor kamtam man i khun swet yaki badan sabordar kalong ka ba bat ka ba sumupang met hadu kata hoot nyimla ban len kani ka snong kala don nadu kopor pareng lane du tagi por jong ka princely state ka jingle kerke jong wei nong droy ya kata kamap lane utau red cliff kala penwan kala pen sniudur tang ya kita ke port ki sam jong ka international border henry what you port usam ubadang ya hapo ki Jylla ka bamarjan kum ka asam namar hak tu kopor lasu nyat bet ki plain area bakin hap sipo asam kani ka borok kadai ba ka sarkar India ba ka sarkar kami hi kam khen snap ban revisit ban pet biang ya ka instrument of accession habi dai ba upot usam ban jin ba ka sarkar Jylla lani ka sarkar India ka smau ba ka ong shisha ba kata ka ri ka kerpang kumba u Jawaharlal Nehru bamkwai adwar blai la krenteng bat u Rajiv Gandhi la kren ba ong ba la tapi kwa ban pet kata ka sinsar kadar ka ba khoj ka ba itna khele chapot notice kamtam hagni ka kari ka ba e jungi ka bri nyotra henry kai ka balong menta ngila shu i kata ka development kadon be tang kam sasor henry kumba pila i ba iwei long kme rang ba snong ro ila pun smau ba chani hab ban yeshong kha tang ha ko portalang namar bam laj surok ngarang yo kadang kalalong ko besngu pala bam don surok te ladingi kren ha population nginya dari kumno lada kata kaya yeshong kha shong man kaban yo khon kan tang ha portalang kabu ko jing e ba ya kari ba gajat benrio lada ngiyai kuman bat ngipet bet ya ka development tang hasor ngabu jing keliru kamtam ya kani ka sarkar MDA tu haga jing don jong menteri ka sarkar India hatu ko unditin kar kare kela pemena ya kata ka hajar keluar kaban yo ya tu surok kwa ban bu kani ka udak jing keliu ba he hatu kani ka mujam kan kenthom lane kani kan sa khun swet bet shirtan hatu tau put usam un pembet no lane kini ki paradok prasnam jong kabri nyo trap kinsa bet kumni lano kan wan kata kalaj what ha ka bible uble ha porbo usna ya ka perthai dong let there be light na ka chingpin kala ka tanat school education and literacy ya ka routine jong ka class 6 hadu class 8 ha ki babun ki school kim yo jingtip ya ka routine bathamai na ka benta ka exam shiteng snap kinoyalam ka nyo trap youth council HYC ha ka jingelam jong Samla enlang sawian education secretary ka seng Wood ula pentip show secretary jong ke education department Vijay Kumar Mantri ban penbet ia kini ke kam. Secretary jong ke education ula penbana ba ha ke examen shiteng snem ya ka subject social science bade banlong ha ka ar pulai terik Jylliew la rano syaka live how terik Jylliew mentau benai. Step ke bumta giwan ban pensengo sepi kilat patai Khubor ma ha ka bedai bat ka routine ya ka bala issue examination routine namta ki class 6 bat ki class 8 namta ka midterm bat ka half yearly exam ka ka bapelong gi yang ni kum ka education san juga choice ban kran alor kani ka mat mam taksin kalong ba ka dan ka jing klumar jingmot menen damit mo naki kime ki kpa naki khna bat ki no punya school beper ki bala phone syakasang menen damit nado kapor prabaji ma hadu khabi baji terter kai ka bangi kwa mon rah ni kalong ka jingklumar ka bedai bat kani ka examination routine jo ka class 6 hadu class 8 ka dai halor ba nakaliang jo ka office directorate of school education and literacy ka badai ka department ka bapet namataban penyat ikini ki midterm exam haki school baru ki badai ki government aided school ma nado class 6 hadu class 8
kadang ka rutin ka balapan mi ane kadai ka u arpna trek na April jom aja punrio kani kadai ka force shooting ka bal penmi hakaba ka subject ka nam tak arpna trek nam taw ni Tuesday hangni kadai ka force shooting ka bakila penmi ka kala mention hangni kadai ka mathematics ndrai hadian jom kani pat kalau don ka sakawai pat ka revise shooting ka bakila penmi ka taru ka bal support adu ajan shibna steng kata u karkhna trek June arja punrio OM hau arpo tarik umbe ma arpo tarik kene ka revise routine ka balik penmi kene ka second routine ka bakila revise ka balik kila penmi hau arpo tarik bunai mi ka bala jankot shibnai duna mo hakaba ya ka subject ka badai nam ta arpo tarik jong ni Tuesday ka first thing ka penmi bakadai ka mathematics de kila replace no haka jaka juga mathematics kila penmi no shaka social science kane kala hundra ka jengkulmar ka bojor adu kata namar ba ki bobon ki school ki klam shimla yo e ka jingtep ki bobon ki kime ki pa ki khnaro ki ba pulih ki school ba phe ki shimla yo e ka jingtep halor ka bede ba kane ka revise routine namar ba yase kala dan ka failure na kalian ka department ban circulate ya kane ka revise routine ki school ba phe te kala mi ka jengkulmar ka bojor na kalian jo ka sang menen kumbangal ong bagni layo e ki phone call keleng mo ki bala phone yangi ban tuklar halor kani ke issue ngiliyo ka jingte bagidon ki school ro ki bala pelong no ya ka social science kadang ka way ni ki school hangti hapo mairang ngiliyo banya phone menendemiet ya ki officer jong katran education na do IAS so Vijay Kumar Mantri nang ngiliyo ban phone director jong ka school of education hadu literacy menendemiet kataru haban phone kapor ka way stek ar baji minmit nam taban ban tuklar lem halor kani ka jing jong ki na puli kidang ki school ki bal pelong menen ya ko social science tang namar ba ki la plumar ya kani ka routine namar ba kani ka second routine ka ba ki la revise kam shim na poise ki na puli da de halor kani ka mat ba naglang ka seng ngawla ban na pedeng ki arpon riutli ki kenhun roi choir na ki arpon riutli ki parish jong ka Jylla nyamba Catholic Shillong Archdiocese kilami madan ha ka arpo terik Jylliew banya kun ha ka jingyo kop roi choir bala penlong de ka Shillong Archdiocese Catholic Youth Movement SACYM ha Reverend Father Bianchi Hall Latin Kra ki Samla na Divinity Choir Maupat Parish ki lara ekanam ladu kat ba ka St. John Paul Baar Choir na Mauyong Parish Kalawan Baar bat ka Immaculate Conception Choir na Mautawar Parish Kalawan Balai. Most Reverend Archbishop Victor Lingdo ulalong ukongsan ban play perda yagini ka jingyo kop ruai ha ka baladon kroi rui ki Samla shinrang bat kinthei na ki arpun riltli ki parish ringkat Most Reverend Auxiliary Bishop ka Shillong Bernard Lalu. Reverend Father Jemiris Shilla Diocesan Youth Director ulakren Iman Sim ban pensluri kini ki Samla ban say lagi sur babang bat ban penpawi ki rendang basyang. Ya ka jingdwai sedang shwaban penlong ya ka jing yakop layalam di ki dekot jang ka Pastoral Committee SACYM. Kinang bishar ki lajrai ki thiet jabing ban rai kinu ni kini ki arpun ritli ki kinhon ki balasay ki sapruai bakinsai bat bajanai ban poi syakathong kum ki lado. Ha ka bakut ka jing start ba ka jing shempang jang kinong bishar kala kadaw syakini ki lai tli ki kinhon na maupat mauyong bat mautawar parish ki balasay ki surbat yang kum jang ki angel halingkha beneng ban ra ya kathong jing job. Kinang penyat kila ai buskit dagi song pisai ki lado kat baya baro ki bala shiminta la ai dagi certificate sa kenmau ya kini kesngi. Dengai mu yo play na kapenta jumpi barong ai play ya ifana chumeres badeni badi nanta baro ki nong kit kam jong ga SSYM na do president ji ba ai trustana ya baro ani badamian ani but the judges you depend on pi have wisdom to pi manu ban job manu ban rem I could play pi baro way na kapenta ka ni ka chumwan to pi ha ka ni ka step na so sarong so jong kumot ban pi ba pi ya pu pa ban sni tarai ba ka kre phai le di kan mau ba ka chumwai ha ka palang ka trip chungi ka dei kam dei tang ka chin ban isa Henry ka dei ka ching kwai ko bong a Christian makoi
Utra berwai ha utwai asin. Dia petang asin kan long berwai asin. Mabak kita berwai bahaya. Mabak competition ni pisah banyong di tengah jingjok ni. Doa dengan ni kajian competition ni kajian wai kan perloy ni kau yang kajian tu piau belai. Piwan hari ramai pingin kau belai. Bah kajian tu ni, balai kajian ni perlu. Maka jipurong maknian sampai di Paris baru. Manakah kata-kata ni piwan aku ni di Paris, kita mana teli, penyerang kuwai, penyerang itu maknian. Berdua mesti dia teli ye, ndai banyak perah isu ni pen. Terwai am tak kisur ni dekat download, ruai ni dekat download, dekat cingye yo play para beliau. Kata nak ciruai. Tuai makawai ke ciruai kan bersilur, ye banget ban ye kamhai play, ban syakri kamhanu yang para beliau. Terkadang kami ke citu nong capi barwan sini, dekat cingyo Lada pijak ni pirem, tu seorang bapa pirem penonton yang kisah capi, pirem pasang kerbala, laga mentang keburam cuma play, bagai dikte yang kebalan yang kedai sesuni. Tuai bagani kajian kau kan tersilur di Samla bayar skam, hak kajian Kristan hak kebalan. Bandung isyakri jongkris lembaga ciubai capi. Kan mau kita kesedam araja abudreu, kesedam kipai rungai. Lompa, kelong kami, Samla pumapi kenarik barok, iburam terbang, ya pi kipai rungai, akan kesenam. Tuai bang mesti berkuat mening narwai, mesti berkuat ciubai setengah. Kemudian alam ya pi barok bersih pentang. Bat kemaria, kami kasih juga jinsuk. Kadera kat kersyanya pi ban pos ketong kejingjok. Ubleng kerku kerpang ikuayar barok in ak nyau tadi baris kinong pendek kinong bisa hamtame ini ban bisa hok hab bisa hok. Ban kinong isim bentalan. Turwai nak bentang borom cung play pada kecing kemen jadi banyak cemu. Nanas keman ni kahani penkut saya selalu masuk cuti saya rekod keleng. Saya tibru menambah arwai paham. Kublai pibarok ini, kublai ngaru di judges, ifada cumi ini, reuniam berdadatan, bahkan kami kublai Khuborjylla, ya ki nongkit kam SSYM, bahkan perlu dikali kapor. Kalau arwai kapang ini kali mesti ormas, bahkan jing manajemen, bahkan baru. Lepas kan orang penengkong dulu, kalau orang berdam, dan mereka kata, balas job lupa, dekat cuma cupian ni kalau orang kacing job lupa, jadi mereka kata ngakit bob yepi, dekat cingye, dekat cingkerku yepi barang. Have a wonderful day in this competition, Khuborjylla. Badda kitu ki Khubor ngilapoi syakabakut tak hadu pengidai syambiang Khuborjylla Shibon.